Ki kubor ki babnya ka Presiden Kari ka Droupadi Murmu ka laong ba ka jingatip lem jong ka Dharma-Dhamma lapan rung hapo ka India bat umaw nong rim jong ka long briu man briu halor ka Dharma kala ajing kren ha ka Jingialang Plie jong ka International Dharma-Dhamma Conference ka bahinyaw ha Bhopal hine ka sngi ka Presiden ka laong baha kini kisngi ka day ka kamram jong way pa way banya dabat ban pinklanya ka rukam trekam bala pinsyong nong rim halor ka jinglong mansim Kalaong bakani ka Jingialang balay sngilinter kan sa Plie kalat bathamay siya ka perthay bat kan yarap ha ka ban kan tiyo ka long briu man briu. Delegates from several countries are participating in this convention. Their participation in this convention underlines the universal appeals of the ideals of Dharma-Dhamma. I am sure that they are happy to be in Madhya Pradesh where Sakshi and Bharhut are located.